Chairman ke Employment Cell nyoka henyo trap achik National Movement Sengkemi. Ba Arwaiwan Sotun lambat kirkot kaseng mentakasngi kilai kandu yo Deputy Commissioner nyoka East Inter Hills. Abhilash Baranwal IAS bat kilapan pau ka jing temu jong kaseng ban panlong no da kamela ka bakarpang. Haka tungkam tungjam ka baju tip kum ka job recruitment cell hapo ka jalahi borok ka we. Kane ka day na kabanta ka jing tungkam haki company niki ki shilam trikam jongki beru shimet lanegi private sector. Uba Sotun ulapan pau ka jing sungkia. Halor ka jing bumi okam yu jam ki samlawat kam hagi company bar hakino ki private sector badong ru blada ki yo iki kamru ki yo tangki kam barit baria karba ki kam bahe pat labat lut daki breu ki banabar ka jella kumjuru kino alam juga H&M na East Inter Hills bakan thup working president ba misalan tho badu general secretary ba koming sundkar kilapan pau ka ju ka jing sukya halor ka jing bumi biang ka rukom tungkam mi ki trai jella hapo ki company bar haki shiram trikam jongki breu shimet Marbalengi jadi dan kamban ya kedua badu namar barok ki company ki badon hapo ka isjentia lani hapo Meghalaya hi barok kowe namar ba ki kontrol sambla ki jongi kat ki badon ki la adep ya pule adep BA ba adep bikom ru namar ba ki myo sakatre namar ba ki company ki thap tangai ki dakhar sudah namar ki yawan nano ki wan hapo ka Meghalaya ka jongi namar ba ki ya ki briu jongi ki la ai tangka jingtre ka baret tang ban chulum ya ka yeng bat tang chu ban Aicha po office namar ki briu jongi kim yo ban long kum we no kum ki we ki manager la ne ki leader ki badon hak to ka company namar tang kata ngi kwa ban bu tang ya ki company bakin sneu tho bagi kon sambla ki jongi ki la dep ye pule ki de hap ban ai kam namar na kaliang jongi kum ka H&M yin pet ya ki la ki mla ban ai kam ngi dang hap bu dang kum we bat ka poin yaki namar bangi hap dawa na kamenta ka jat benriu na kamenta ka imlang ka salang jong ki khon ki khti ki jongi namar kiladet ya pule kimjo jakatre namar bale baut khar bawan na bar namar utre ka ki liang baro la da pipet pok company kino ke company ro la da pipet la do manager lu de utkar la bachong office lu de utkar namar kata ngi dawa ba ya ka jingpet jong udisi ba uban pet ya ka company ki badon hapo ka district ke jongi ni terpat ya audisi namar balai bangi don kam ya ki sambla ki jongi ki bawan ki bala dep pule namar baki hapde ban yo ya ka kam ka baki kat baki la dep ban pule ya ka kam ka jongki mdei bau company hi mdei ban ayaki tangka ban lumyung nane batang ban Aicha office tangka tangi la ni kerpat jur ya audisi baun le ya kane dakwa kirki namar balai ngiru ni dawa na kamenta ka jat benriu na kamenta ka jingim ka ya ki khon ki khti ki jongi hak bi dai bat ka program jong seng ka ba ni mut ban le ha bunai April kata de ka job mela ne ka recruitment na bta ki kna samla jungi te kum ba pite boro ba ka H&M ka de ka we ka seng ka ba perkhat na kamenta ka ba ka miat jong ka jat benriu khamtam ka ba ka miat jungi kna samla te ka e ka ba ka H&M kala le na ki por kolong ba kala kentu ya sarkar ba ka sarkar ka dai ban thungkam thungjam ye khna samla jungi haki private sector la ni ki companies ki ba per ki badon hagne ki jela jongi re hadu mentang i ba ka sarkar Meghalaya kala shula umdum bat kala shula klat ya kini ke issue ka badai ka dawa jongki khna samla jong ka jap riu ki jongi te na kaliang jong ka seng H&M kala simna ya ka wei ka lenti ka sin jam ka bo ba how buna April ngin penle ya kata ka job mela te hapo sulong but ki company ki badon hak kleng jong ke jela Meghalaya ki dei ban wan chaga seng H&M bakin pen i kat nutli kita ki kam ki jam ki balai company jong ki ba khnang baki ni ki company kin wan hak te ke job mela ka ban organize ka H&M bakin la ban jit yakinu ki briu ki ba pakana pakatam ban thungkam haki companies ki jongki kini ki companies ki la bande ki financial institution la ki educational institution la ki ki companies ki badon hangni hapo ka jela ka jongni temta ka sini la wan hangni hapo ka office jung deputy commissioner jongki East Inter Hills ban ka jingrap na deputy commissioner ban kerpat ni la wan ban kerpat ungi oba pen kren lam kini companies ki badon hapo East Inter Hills bakin report kat nutli ki vacancies ka ba kidon hangni hapo ka ki vacancies ki badon hangni hapo East Inter Hills hagini ki private sectors hagini ki companies khnang ba kitu ki kam ki balaj omdei ba ka company kan chu thung
da ke jing start dungka handre kadai ban pintip syaki samla barok ki badan hangni ke jela Meghalaya kenang ba ki samla ki badai hok ban yo tu kam ki bla long qualified kin yo tu kam te hangji keren jungi ba udisi ula ai ngi yang ta mensim ke ba ba oke ya cakmat na kaliang jung udisi ya ke ke bola ke ba ula ban yaram yaram bat ya ke ba day ban le pada nak liang jong seng H&M ban nang pun bor su ya ke sarkar nak liang jong ke seng H&M in le yang ta badut kam